Ka CIT link ba ka skill Meghalaya project kan IJ kai free skill training yaki khana samla ha ka assistant beauty therapist klam daran kamban seo na ka banta ka training. Kibala ban pendap yakane ka training kin yo yaki startup tools ban seng kam la jong. Yaki jingte ba kambanya phila ban phone hau number pra nyo sao san khandai sao at riu. Khasi Students Union KSU haka pratrik nailar kalalitur biang sya ka office ka Meghalaya Public Service Commission MPSC bat dawa ya chairman bat secretary jong ka commission bakidei ban hiar shukino haka de ka jingdek tur sya ka te ka office hapo ka jingalam president ka KSU usamla Lambok Star Marngar haringkat general secretary usamla Donald Vithaba kaseng kala thangru ya ka dorting shop jong ki klidu badai kmi jong ka commission ban penpa persya ya ka jingbamla ka jongka ban pelat pat ba ya ki marks jong barok ki samla ki baya khun ya ka exam MCS preliminary nalor kata kala donru ka jingperta haringkat ki jingtho MPSC chairman MPSC secretary step down ne her shukino ki dekat kaseng kilara ru ya ki bana ki badan ya ki jingtho kayeng wan rakam MPSC kayeng thap kam tu MPSC shania ya ka MPSC la kumba shania ya ka ying skum habakran shakila pathai khubor u president ka seng ulaong bakani ka jing ai daw jong ka MPSC kadai ka jing persyang ban buri AA lada ka don shisha ka jing pentri kam ka bakhut basubaha ka MPSC kumtaru ka jing kali ka bami kalong balai kalabun kam tangha ka bapen kala ya ki jing kren jing penshay na ka commission ong usamla Lambok Star ulaong baka MPSC kalapan mi ya ka jing pen panapat ba ha ka Henry Utrik menta ubnay kabapan ya ka jing manjur jong ki samla ki bayakun ya ka exam MCS na ka benta ka jing pelat pat ba ya ki marks jongki shwa kani ka MPSC kalapan pau halor ka jing bamla ban pelat pat ba ya ki marks namar ka jing pen pau persya da ki katu ka ni ki samla ki bayakun ya ka ni ka exam namar ka ni kan longkum ka jing pen khenno ya ki hok ba shimet jongki ngimla smuthu ka bakum ka e kata ka jingbu ri ka baki kren hababon na kini ki samla ki baykhon ya ka MCS kilawan ya kendu ya ka KSU bat penpa halor ka jingdon kam ban pentikna ya ka jing trekam ka bakhoi bat shai ha ka jing thongkam da ka baplat pat ba ya ki marks jongki Henry balaipat ka MPSC ka persyang ban bu ri ya kani bu jingkli unong elam ka KSU uni unong elam kaseng ulaong baka KSU ha kasantrik yayong arajar khatra kalaya kendu ya kasor ka jela bat kran shai baka jingthong kam ha ki kerdan ka MPSC bat DSC kidai ban long ki bashai bat bakut nalor kata ulaong ru baka seng kanye beteng banyakhi tat hadu baka MPSC kalapan trekam ya ki jingdawa jong kaseng ban pentikna ya ka jingthong kam ka bashai bat ban penkot sendan ya ka jingthong kam bahyeng ni budget ya kiba ithu ithau da ka ni ka commission ngimkwa satya baka MPSC kandai ka jaka ban lumpisa ni ka jaka ban pensengo bhaya ki menteri sarkar kiriu san himalani ki he officer ni dawa ya ka jingtre kam ka bashay bat ka bakhut hapo ka MPSC bat ngin am ailat ya kum ka ni katanat bakan yele ka bat kalawe jong ki samla wat kam ula banram kabangi sim kum kaseng mata ngin syong ba huni ngin ap ai karai ka MPC ka jubak lo timat kindawa pengila ha jik fo la bulsin la kenduk marhamat tu kila kular ban le kum ta ni lami ginu lam tu ka kamera chairman pol secretary tang hadin di kentang i bakal apa khopong ka karai ding la smoba kini ki persyang ban ken kulung kena bat kwa ban le kai ban le ka future ni pun samla po jala po ni pai ba kham tam kita jingkli bakla ka ansar ki belai ki buri bat chubu menta ki ong ba raj produksi mlong pni i tikima ngan su ani kusam tang na school kas chudan mo ka school ba kanam tho ki mak ka report ka ngam tang le chap class ni hu ngos ong ba ngapas ka dan kam pni ki mak tapi i result man pi result jong ki class 10 na class 12 open ni pni ki mak ki yo kata score kata tek aging e ba jong pi si bende kita ngasob kini bro sarai ki persyang ban keren kita ka kom sutu ujung ki rai bang dan ka jing khot jung ti basai ki ba dehok ban yo ki ba tebet hok ai kan yo rai kim de bisurung dap sultan ba thiet pisan sidor
menurut malu. Tang lek itu hadian mengila alek kenali yang juga seng. Kepersang belek kelai. Persang bes hapan konsen swa kapan konsen swa kumta. Dam dei bakai ki seng kenemi itu tu. Nalog la paklal pa jengkeli. Penmi segera solo asin kita bah pas hadian di manu kita runtep. Takalong ka jengli MPC ka pentrai sniu iki iprokai. Dia ladang akaran menongkong ladang gede-gede kita kut subah kebamdon kenu ke selendat hadir ni jenda ngatrai kemdai menlek akam bolong kelan kuni dia belong straight forward baik god nyul ste hajulong kadan baik tak human error anu nur pendai tak kadai kajing bakla basuji rang kan la ampen baik hendai kajing tiang galong yok kajing bakla balik kenang ban yok pendam ban yok lek ban yok butuk dak ni kai katang i kajulong MPC kapa kap ndai patai mno ndai dikam bagi jinglek jong si ki patai kata